Kadang kata Phawar Synnep bro. Kamud ba ka Phawar ke bolong dirty kan vulgar. So kata kalong very natural ya ki bro jungi haki babun ki snong ki thong. Tamba nganong no kata ka jingkran ka sudai tang ka jingkran Henry ha ka jing sisa pade ban ya nujor ba jingruai perthai menta ba penmi lot ki kertin ba sedang no uf ber komta ter kidang kham khu chibon ki to ki jingruai Phawar ki ba mi ni snong ki thau jungi. Tengah sengu benut bah ngan orang neng sengu benut bah bakum kita ki Phawar ki jano. Ki jano tang nak kadau bangi ong ki Phawar Synnep. Phawar Synnep lane kita ki Phawar ki balong adult. Kasu shong kasu don kambe tatang kasu don kambe tangi ki platform ki ba ya apa kata. Bagi audience kan. Audience. Kamdei ba kasniu kata Phawar. Handai kadai bangi menang banjit ya ka platform. Hangno. Jin lada ka don ka platform ban perform ya kita ki Phawar Synnep ka jinglong kreatif ki biru jungi sini. Kreatif. Kamu kan ka than sini pun bana. Ha kan ka than jungi sini. Long kreatif ba. Te ngakan tu jingsha itu ki bidang don ya to ka sab ban le itu ki Phawar ki bolong very natural. Ki basi one lawan melkum tu nak snong ki thau nak ki dong kan surat ki im tu nak jinglong jaman jungi hi bakin penek itu Phawar. Jet ya ki audience ki babiang, jet ya ki nong pet lane ka ransan ke babiang, ban pensengeu kita. Kan nong kejing sung siat. Ban itu jing roi thamai mata ki bisu timsi punya sedang. Sedang akut kadai sah. Jing roi English ki babon timsi na sedang akut. Tambah ha kejing sultanat ngia but lang. Tel rangi Phawar Synnep mangiro. Lada upareng ustanat umar yang put kan. Do sutui meaning ngapur le cedekar nga Phawar nga benyi itu ki dekar ki dagile hoi kiu tu. Lang pali lang te pala te kamau banya ki ne ki karyong ba kamyong bani uranga something like masuk bol ka bu tu te dukar hoi ki ya syat be chagoa so unpur dur por telur mau ba ya kalot sen bhor ubot useu matla kum kita kita kiri family Phawar nang ta kisah ki Phawar kawe ka bang senang abar ki bahasa semua keluar ki nyusui senang kai kan kelom ne kata ka Phawar nomor kindon ki jong ki surbi ken phut butang luding ya ki di telau jabo tat men klembut ni in men core tadia jakpo sultanat kemun ni sliu ding ya ki ding ki ngibu da ki ding ki baji ngi sliu ta kan me sino ding te kemut tang ba klembut kan ubanom yo tang jakpo kata ka de Phawar te kum tang don be katun ba phi roi mene ba katar kal apher ti te ki don bun jaj bha klong varieties ba varieties